Kumta ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ïa ka jingdon ryngkat ka jong u, ïa ka jingïalam ka jong u, ka jingri, ka jingsumar, ka jingkyrkhu ka jong U Blei ïa ka jingim ka jong ngi iwei iwei. Ai khublei ïa i samla ba phi ïalam ïa kane ka jingïaseng ïa kane ka janmiet. Ka long ka sngi kaba kyrpang, ka Youth Sunday. Ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad phi kum khun samla jong ka balang. Ha ka ruh ba sdang jong ka Youth Week bad ha kane ka Youth Sunday. Bad nga da sngewkmen shi katdei khamtam ha kaba ïadei bad ka theme kaba kren shaphang ki synran. Kaba long kawei na ki bynta lane kawei na ki topic kaba nga ju sngewtynnat, ba nga ju ïeit bha ban puson ïa kane ka bynta. Ka daw ka long ba bunsien bunsien kum ki khun ki jong U Blei ngim ju kham ïohsngew ban pyndonkam ïa kane ka kyntien synran. Bunsien hi ngi kham kren beit tang shaphang kiba ngeit. Hynrei lada ngi phai sha ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei, U Jisu shuwa ban kiew sha bneng, kaei kaba u ong? U ong leit ban pynlong synran ïa ki bynriew baroh. Ba nga ju ong ha ka jylla ka jong ngi, ki mat ha ka pyrthei hi ruh baroh kawei, la bun palat tang kiba ngeit, ngi long khyndiat ki synran. Nga sngewkmen shi katdei, ai nguh ïa U Blei ba u buh ïa kane ka theme ban ngin ïa kren, ngin ïa puson ha kane ka taïew baroh shi taïew. Ba ngeit lyngba kane ka taïew baroh shi taïew, nga ngeit phi la sngewthuh, lehse ka la ngam bha ïa kato ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba U Jisu u ong, lada uno uno ruh u mon ban wan nadien jong nga, ai un len ïa lade bad ba un rah ïa ka diengphna bad ban wan bud ïa nga, kaba long ka nongrim ïa kaba ngi ïoh ïa kane ka theme ha une u snem ba mynta. Ai khublei ïa member san jong ka balang, ki dkhot jong ka committee jong ka balang, ki longkpa, ki longkmie, ki hep kiba don bad ngi kane ka por, bad khamtam ïa phi ki khun samla jong ka balang. Kumba la ong, kane ka balang kam dei ka balang kaba thymmai ïa nga. Nga wan hadien 16 snem biang ha kane ka balang ka jong phi. Hynrei naduh u snem 2002 haduh 2008, man ka sngi ba long Bible study, ha ka sngi Palei, nga ju wan bad ki paralok jong nga, ki hynmen jong nga, ki Bah Khlaiñ. Bad ha kito ki snem, kynmaw nga la ju ïoh ban kylla ban rung ha kiba bun ki longïing kiba hapoh jong ka balang hapoh hangne hapoh Smit. Bad nga kynmaw ki ïing mane ba mynshuwa, ngam ju klet khamtam ki por revival. U snem 2006, 2008, nga dang peit mane, nga kynmaw nga peit ki bench kiba ngi hap ban weng lut shaduh, kumto khnang ba kan long kylluid ïa ka ïing mane ha kato ka por. Bad ki long ki por kaba nga ïa lade ngam ju lah ban klet. Bad don ki jingjia kiba nga ju pyndonkam khamtam ha ka por ba nga leit ban kren shaphang ka revival. Ka don ruh ki jingjia tangba ka por kam shah. Te hynrei ka balang Smit ka dei kawei na ki balang kaba ngi ïohi shisha ïa ka jingtrei kaba phylla ka jong U Blei lyngba U Mynsiem Bakhuid. Ba ngi ïohi shisha ïa uta U Blei uba im bad U Blei uba shisha, uba trei ha ka jingim naduh kiba dang rit haduh kiba san ba rangbah. Bad lada ngi thrang, ngam artatien ba u juh uto u Mynsiem jong U Blei uba trei ha kane ka balang ka jong phi bad ha ki kylleng ki jaka. Ngam artatien ba kane ka janmiet ruh, lada ngi thrang, lada ngi angnud, U Blei un wan ban leh ei ha ka jingim ka jong phi bad jong nga. Te shuwa ban poi sha ka bynta jong ka khubor, khot ïa ngi lang ïa ka bynta ka jingpoi. Ngi ai nguh ïa me A Blei na ka bynta ka por kaba kordor. Long ka jingïaseng kaba khatduh jong kane ka Youth Sunday. Bad A Trai Kynrad ngi ai nguh ba me long U Blei uba don ha syndah jong ngi bad uba ym ju ïehnoh ïa ngi. Kynrad ba ïeit, nga ïeng kumne ïa ka por, u shakri barit jong me A Blei. ban kren ïa ki jingshisha jong ka ktien ka jong me. Nga duwai ko Trai Jisu ba men isynei ban kyrkhu ko Trai ïa ka khubor kaba long shakri jong me. U don ïa ka ban pynsngew ha pdeng ki khun ki jong me hapoh kane ka balang. Kynrad ba ïeit, nga duwai ba kawei ka kyntien kaba mih noh na ka shatei ka long shakri jong me, isynei Kynrad ban kyrkhu ba kan long, A Blei, kum ka ding kaban thangduh ïa ki bymman baroh, bad kum u tymmen uban pynwet ïa ka dohnud mad. Lada don hapdeng jong ngi ko Trai Kynrad ïa kiba me ïohi, A Blei, ïa kaba shapoh eh jong ngi, bad ïa kaba nga ngeit skhem bad nga tip Trai, me kwah ïa kaban thaw thymmai. Kynrad ba ïeit, shim ka burom sha me. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu Nongpynim nga duwai. Amen. Ki para bangeit baroh, ngan ym kren ïa ka theme, hynrei kaei kaba nga kwah ban kren ka long ïa ka bynta, ka bynta kaba ngi shem na ka Gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 28, ka dkhot kaba 19. Ki kyntien kiba u Jisu u kren sha ki jong ki synran hashwa u kiew sha bneng. Kiba u Jisu u ong, leit ban ïalap ïa kane ka Gospel, ban long synran ïa ki bynriew baroh, ban baptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, U Blei Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid. Kita ki long ki kyntien ki jong u Jisu kiba long, kaba ngi tip, kata ka Great Commission, lane kata ka jingphah kaba khraw kaba u Jisu u ong ïa ki synran, bad kaba nga sngew ba une u juh u nongpynim, u nongsiewspah jong phi jong nga, u ong ruh ïa phi ïa nga, kiba don ha kane ka jingim, leit ban ïalap ïa kane ka Gospel, ban long synran ïa ki bynriew baroh, ban baptis ïa ki ha ka kyrteng ka jong U Blei Kpa, U Blei Khun bad U Blei U Mynsiem. Kata ka dei ka kamram ka jong nga bad ka kamram ka jong ngi lang baroh. Ngim lah ban lait, baroh kiba don ha kane ka por hapoh jong kane ka kamram. Nga ong ïa phi, lada ngi khot ïa lade ki Khristan, ym don uwei ruh uba ong ïa phi, kam dei ka kamram jong nga. Baroh ngi hap ban shim ïa kane ka bynta. Namar kane ka dei ka hukum ka jong U Trai Jisu, kaba ngim lah ban lait. Ka khyllipmat hi ba ngi ong ki Khristan kiba long kita ki nongbud ki jong U Jisu bad kita ki synran ki jong U Jisu. Para bangeit baroh, ka khubor kaba nga kwah ban wanlam hapdeng jong ngi kane ka janmiet ka long, hato nga long mo u lane ka synran ka jong U Jisu? Nga long mo u synran ne ka synran jong U Jisu? Kaba long ha ka dur jong ka jingkylli kaba nga khmih lynti, kaba nga ngeit U Trai Jisu u kwah ka jubab na ngi iwei pa iwei. Kam pher, hangne ngi don ki tymmen basan, ki dkhot jong ka komiti, ki jingïaseng kynthei, ki jingïaseng samla, ki jingïaseng khynnah, kam pher. Kane ka long ka jingkylli kaba ngi hap ban ai ka jubab. Nga long mo u synran ne ka synran ka jong une u Kynrad uba bha? Ki para bangeit baroh, ngi kiba don hangne, 100 na ka 100, nga nud ban ong ba ïa phi ïa nga, la thaw, la siewspah, la khot, la ai ki jingai, ba la hukum ïa phi bad ïa nga ba ngin long jingkyrkhu sha kiwei, ban long jingkyrkhu sha ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah. La thaw, ong u Paul, Ephesus 2:10. La siewspah, ong u Paul sha u Timothi, 1 Timothi 1:9. La khot, ong u Paul kan, ha ka shithi sha ki Galatia, lynnong kaba nyngkong, 15, 17. La ai ki jingai, 1 Korinth 12:8-10. 1 Petros 4, ka lynnong 10, ka dkhot. Ba la hukum ïa phi ïa nga da U Trai Jisu, leit sha pyrthei. Kata ka long ka jingshisha ha kaba ngi don hangne. Kita ki don ka bynta kaba khraw. Ki para bangeit baroh, lada ngi phai sha kane ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah, ngin ïa peit, don aïu ha kane ka pyrthei? Ha kane ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah, long ba ki don 8 billion ngut ki briew kiba kum ma phi ma nga ha kane ka pyrthei. Ba la kine ki 8 billion ngut ki briew ha kane ka pyrthei, ki don ki kynhun jaitbynriew. Ki don ki kynhun jaitbynriew, ki ong ki people's group. Ba ha kane ka pyrthei kumba ka long mynta, 17,257 ki dei kita ki kynhun jaitbynriew. Kiba na pdeng kita ki kynhun jaitbynriew, ba 41.8% ki dei ki bym tip uei u Jisu. Kim tip uei uta u Jisu. Ai mo ïa U Blei ba nga bad phi ngi don ha kata kawei pat ka kynhun jaitbynriew kiba la tip ïa u Jisu. Kaba sngewsih pat ka long, bun ïa tip, hynrei ban ithuh ïa u Jisu te imat ban dulan. Wat na pdeng ki Khristan ruh. Namar ka kyntien ban tip bad ban tip, kyntien ithuh, ka don ka jingïapher ban tip bad ban ithuh ïa u Jisu. Ka long kaei kaei ruh kaba ngi hap ban ïeit ïa lade. Bun ngi tip ïa u Jisu, hynrei don bun ki bym ithuh ïa u Jisu. Te shuh shuh ki parabangeit baroh, haba kren shaphang kita ki kynhun jaitbynriew ki bym pat tip ïa u Jisu. Ha ri India, long ba 2,272 ki kynhun jaitbynriew, ha kaba 2,041 ki dei ki bym pat tip ïa u Jisu. Na ki 2,272, 2,041 ki bym pat tip ïa u Jisu. Phai sha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ha kaba 75% kiba kam ïa lade ba ki long ki Khristan, kiba kam ïa lade ba ki dei ki nongbud jong u Jisu. Hynrei parabangeit baroh, ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba ngi la ïoh ïa ka gospel, la palat la jan 180 snem tam ïa mynta. 153 ki kynhun jaitbynriew ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, na ki 208 ki bym pat tip ïa u Jisu. Na ki 208 ki kynhun jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, 153 ki bym pat tip uei u Jisu. Parabangeit baroh, ka long ka jingkylli bad ka jubab kaba ngi hap, lane ka jingkylli balei ka long kumne. Ka daw ka long dei ma nga, dei ma ngi kiba khot ïa lade kita ki Khristan, hynrei ki bym leh pat ïa kaei kaba U Trai u ong. Bad lada ngi buh ïa ka jingkylli balei ba kane ka pyrthei kaba la 2,000 snem ngi la ïoh ïa kane ka gospel, ngi la ïoh ïa kane ka khubor jong ka jingpynim, balei dang haduh 41.8% ki bym pat tip ïa u Jisu. Ha kane ka jylla jong ngi, balei 153 ki kynhun jaitbynriew ki bym pat tip ïa u Jisu. Haba ong kynhun jaitbynriew, na ka bynta kito lehse kiba ym pat sngewthuh, ki kynhun jaitbynriew ki dei kita keiñ. Kumba ha kane ka jylla jong ngi, ngi don ki Khynriam, ki Pnar, ki Bhoi, ki War, nangta don sa kiwei kiwei pat kiba shong ba sah ha kane ka jylla ka jong ngi. Te kumta baroh ki don 208, 153 ki bym tip uei u Jisu. Tip balei ba ka jia kumne ha kane ka jylla ka jong ngi, ha ka pyrthei baroh kawei. Ka daw ka long kane ba ngi phah ïa ki missionary ki jong ngi. Ngi phah ïa ki missionary. Hynrei kaba sngewsih pat ka long, ha kaba kumba 74% jong ki missionary kiba ngi phah ki leit sha kito kiba ïohsngew ïa u Jisu. 74% jong ki missionary ki leit sha kita kiba ïohsngew ïa u Jisu. 26% ki leit sha ki bym tip. Ka don ka jingnoh shiliang jong ka tarajut. Nangta ngi phai sa sha kawei pat. Haba ngi kren shaphang ka jingai, ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh ba ka lad ban ai sha ka kam ka jong u na kawei ka por sha kawei ka por. Kaba sngewsih pat ka long, shu buh na ka shilliang kaba ngi don ka pisa. Tang 107 tyngka ka leit sha ki bym pat tip ïa u Jisu. Kaba sah 99,893 ka leit sha nga hi, sha ngi hi, ban leh ei, ban pynlut ka Shna ïing mane. Thied ki sound system. Pyni tnat ki ïing mane. Wat ïa ka compound sian tiles kaba lah. Hynrei sha kaei kaba ngi dei ban leh? Sha kata te tang shi pisa. 99 shane. Para beiñ baroh, ngi don ki briew. Ngi don, mo, kata ka spah kaba U Blei u la ai. Hynrei nga sngewsih ba ïa kata sha kaba dei ban leh kam dei. Dei namar kata ka daw ko ki para bangeit baroh ba ngi i kein ba ka pyrthei ka long haduh kumne kumta. Para bangeit baroh, kine ki long ki jingshisha. Nga phai pat sha kawei ka bynta kaba ngi kren shaphang ki synran. Kiei kine ki synran? Nga tharai lyngba ki taïew phi la ïoh shibun ki jinghikai. Kiei ki synran? Ki synran kine kita, ngeit, kaba mynjur bad nga, kaba kren khyndiat kham khmat. Kine ki nongbud jong uta u nonghikai babha, lane uta u kynrad jong phi jong nga, uba long U Jisu Khrist uba U Trai. Bad ki synran kine kita kein kiba pyrthuh bun ïa u kynrad jong ki. Kaei kaei kaba u kynrad u leh, kaei kaei kaba u nonghikai u la hikai, ki bud beit thik ïa ka jinghikai ka jong uta u nonghikai, lane im kaba im kumba im uta u kynrad jong ki. Ki ïeng skhem katba kum ka nongrim ka jong u nonghikai lane u kynrad jong ki. Baroh ki la kwah dik dik ruh ïa kaban long kum u kynrad. Kata ka long khyndiat shaphang kiei kine ki synran. Bad kumno ban long synran? Ka khyllipmat hi kaba ngi shim ïa ka rai ban ong, Jisu, ngan bud ïa me. Kata hi ka dei ka jingsdang jong ka jinglong synran. Bad haba kren shaphang kine ki synran, kynmaw ki para bangeit baroh, ban long synran kam long kaba suk. Ktien phareng ki ong, it is not a bed of roses. Kam long kaba suk ban long synran. Kam dei tang ha ka por ba ngi wan sha ki mane. Kam dei tang ha ka por ba tam ban long synran. Kam dei tang ha ka por ba ngi wan kumne sha ki seng. Ban long synran kam dei ka jingïapeit ïa ka kam ba ngin ïaleh kat kaba ngi mon. Bad kam long shuh kata ka lynti kaba ngin nang pyrkhat ïa lade lane ïa ka bynta jong nga shimet. Ban long synran ka dei ka jingkhot sha ka jingpynrit. Ban long synran ka dei ka jingkhot sha ka jingpyndem. Ban long synran ka dei ka jingkhot sha ka jingkohnguh bad ka jingkhaïi ïa la ka jong ka jingim. Kita ki dei khyndiat shaphang ki synran. Bad nga kwah ban ïalam ïa ka jingpynpyrkhat ka jong ngi sa sha kawei pat ka bynta. Nga la kren mynne ki synran bad ki bangeit. Hato don mo ka jingïapher hapdeng ki bangeit bad ki synran? Don mo ka jingïapher? Ha ka jingïaid lynti ka jong nga, nga shem ka don ka jingïapher hapdeng ki bangeit bad ki synran. Kiei kine ki bangeit? Shuwa ban poi ki synran, kiei kine ki bangeit? Kine ki bangeit ki dei kito kein kaba nga ngeit ngi ju ïohi, ngi ju ïohsngew lyngba ki jingïakren ïakhana. Ki ong kumno? Shu buh dap ba pang kiba ha ïing ha sem jong ki. Ki ong, ani, ngi nang ap da phi ban wan ïa u pastor, o ban wan ïa u tymmen basan, lane ki nongsharai jong ka balang, mo ban wan sha ka ïing ka jong ngi namar ban duwai na ka bynta uto ne kato ba ha ïing ka jong nga ba pang ba shitom. Mo, dei ne dei ne? Ngam tip ka dei ne kam dei ne kata. Hato ka dei ne dei? Ha? Dei ne dei ne? O, ngi angnud ban wan ki nongsharai jong ka balang. Bad teng teng lada kim wan, ki nong, ki teng teng kiba shlem tang shi ki teng kiba ïahap jingmut lane kumta ter ter. Kata ka dei ki kyntien kiba mih na ka shyntur jong ki bangeit. Nangta ki bangeit ki dei kiei? Ki dei kito kiba nga sngewbha ban pynkynmaw ïa ki. Kaei ka dei ka balang kaba nyngkong? Phi la phai sha ka balang kaba nyngkong? Phi, ka balang kaba nyngkong, kaei ba ka balang kaba nyngkong ka leh? U Jisu um don shuh bad ki. Hynrei ki leit pat sha ka pyrthei, mo. Ki leit sha ka pyrthei. Haba ki leit sha ka pyrthei, jia aïu ïa ka pyrthei? Ka la khongpong ka pyrthei. Ka leit ka balang sha ka pyrthei. ka pynkylla khongpong ïa ka pyrthei. Balei? Namar ha kata ka balang kaba nyngkong ki don kito ki mawkhrum. Kumba ngi don mynta ha ka balang jong phi, don shibun kine ki paia kiba ïeng ban rah ïa ka bynta kaba shador. Kiei ki mawkhrum jong ka balang kaba nyngkong? Ki mawkhrum jong ka balang kaba nyngkong ki long, ka dei ka balang kaba duwai, ka balang kaba ïalam, ka balang kaba hikai, ka balang ha kaba ka jingïeit ka jong U Blei, o, ka tet song ïa ki. Bad kaba san ka long ka balang kaba u Mynsiem jong U Blei u ïalam ïa ka jingïaid lynti, ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ka balang kaba nyngkong. San tylli kine ki mawkhrum jong ka balang ka la biang ïa ka balang kaba nyngkong. Kynrad jong ki um don shuh, hynrei u don u Mynsiem Bakhuid. Ki leit sha ka pyrthei, o, pynkylla khongpong ïa ka pyrthei. Kiba ngeit haba ki ïohsngew ïa ka kum kata ki ong kumno? Ani, a balei ba ka balang ka jong ngi kam long ka balang kaba duwai, ka balang kaba ïalam, ka balang kaba hikai? Balei bym don shuh jingïeit ha ka balang ka jong ngi? Shano u Mynsiem Bakhuid na ka balang ka jong ngi? Kata ka dei kaba ki bangeit kin buh ïa kaba kum kata ka jingkylli. Ki balang, ki bangeit ki dei kita kiba ïeit bad kiba long tista, la ka ong sha ka jingïaseng, kiba wan tista sha ka jingïaseng. Kine ki bangeit ki dei kita, o, kiba pat tynrai, mo, kiba pat pyrkhing ïa kiei kiei kiba long tynrai. Ïa kino kino kiba long ki tynrai, kiba pat pyrkhing ïa kiba kum kita, kita ki tradition. Te bad ki bangeit ki dei kito kiba ong ju sngew phi, ki jingïaseng ïalap. La ïalap u nongïalap ne ka nongïalap, la shu shoh ha ka jingkren, o, ka la dung ïa ka mynsiem. Kat kaba kren sngew beit kaba dei, ka dei beit ïa nga. Ne la ong u ne ka nongïalap, ïeng kein. Mano ban ïeng da ka bynta u Khrist? Hangta pat wan sa ki jingpyrkhat, ap shuwa phi. Mo, ap shuwa mynta. Lada dei, ap shuwa. Sa peit pat ha kawei pat ka por. Kita ki dei ki bangeit. Ki bangeit ki long kiba kordor pat. O, ki pat long kiba ïeit pat. Ki long kiba kordor na ka bynta kano kano ka balang. Te kito ki dei khyndiat shaphang kita ki bangeit. Ngin ïa peit pat mynta sha ki synran. Kiei ki synran? Ki synran ki dei kito kein kiba haba pang ka shitom, wan ne ym wan ki pastor, ki nongbasan, ne ym em, ki la don ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Ka prescription na ka bynta ki jingpang jingshitom, lada long ha ka met ne ka mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat, don lut hangne. Wan jingeh, wan biang ka kamai kajih, jubab don hangne. Pang shitom, ka jubab don ha kane ka ktien ka jong U Blei. Ki shim ïa kane ka prescription, ki pyndonkam ïa ki dawai ba la thoh hangne na ka bynta ki jingdonkam jong ki. Wan ne ym wan kine ki pastor eh, haba pang shitom, nga shim, U Blei u la thaw ïa kane ka kti. Bad kumba ong U Jisu, Gospel jong u Markos, lynnong kaba 15, dkhot 15 ter ter. Ong, ki dak kin bun ïa ki bangeit. Buh kti ba pang ba pang kin ïoh ki dak. Bad ka jia kumta. Baroh mei baroh nga kren ïa kata. Namar nga ju leh kumta. Nga don marwei, nga shong marwei. Teng teng shu ka kpoh, pang ka khlieh, pang ka kjat. Ong Trai, nga long shakri jong me. Nga la thaw kine ki kti. Nga shim nga buh, la ka long ba pang ka ryndang, pang ka shkor, nang kane ba pang ka shkor, para jai long, kaba leit noh phi doktor. Ong em, nga dep duwai. Nga shim ïa ka um. Ong Trai, nga buh kyntang ïa ka um. Ong, namar nga la don ka ktien jong me. Ong, ngan kyrkhu ïa ka um, ngan shim noh ïa ka jingpang. Nga shim ïa ka um. Nga pynkyntang, nga leh. Pat kam leh shuh. Tang ba hooid, ngam ong ba wan ka por ïa ka hap leit sha doktor. Tang ba wat shai ha uta u doktor uba ngi shakri hangne, uba tip lut, uba la thoh lut ïa ki dkhot met jong ngi ha ka kitab bakhuid jong u. Leh kumta, kita ki synran, kita ki synran. Kim ap hynrei ki leh hi. Ki synran, haba ki ïohsngew ba kata ka balang kaba nyngkong ka long ka balang kaba duwai, kaba ïalap, kaba hikai, kaba ïeit, bad ba U Mynsiem U Blei u ïalap, ki leh kumne. Lada kiwei kim leh, nga ngan leh. Nga ngan leit ban ïalam, nga ngan duwai, nga ngan pyni ïa ka jingim U Trai hapdeng ki para mynsiem kiba kohnguh. Kita kine ki synran, ki synran ki ïeit ban wan sha ka ïing ka jong U Blei. Hynrei mar ïa mih ïa kaei kaei baroh ki ïohsngew, ki leit pat sha ka pyrthei ban rah ïa ka khubor jong ka jingpynim sha kiwei pat. Ki leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Nga kynmaw ba nga kren ïa kane, nga kynmaw ïa u Pastor Rangbah uba ym don shuh. Ïoh phi tip ïa ki, ïoh kaba sngewsih ha kine ki sngi ki por mynta ha ka balang ka jong ngi. Kaei kaba jia ka long, bun sien bun sien ngi shim ïa ka constitution, mo, ka rukom pynïaid balang, bad ngi pynïaid ïa kiei kiei baroh katkum ka constitution. Ym dei shuh katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad dei kata kaba i ong ka sa long kumne. Ka Baibl ka long hapoh constitution halor. Ka ktien ka jong U Blei, ki para bangeit baroh, kam shym kylla. Ka ïai long thymmai. Ka long kajuh mynnin, mynta sha ki bymjukut. Constitution jong u briew hap ban pynkylla na ka por sha ka por katkum ki jingkylla jong ka por. Synran, kaei kaba ki leh? Ki leh ïa kiei kiei ba la thoh hangne. Kim ap lane poi ïa ka constitution. Ki leh ïa kiei kiei kiba thymmai. Kita ki dei ki synran. Ki leh ïa kiei kiei katba kum ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Bad haba la khot mano ban leh, kumba ong u Isaïah, nga hangne, phah ïa nga. Kita ki dei ki synran. Dei namar kata kata ki synran ki long kiba kordor bad kiba ka balang kam bit ban duh da lei lei ruh em. Kiba ngeit ki long kiba kordor. Ki synran ki long kiba kordor, kiba ngim bit ban duh bad kiba ka balang ka donkam ha kine ki sngi ki por ki mynta. Kaba sngewsih ka long kane, ha ki balang ki jong ngi, ngi bun kiba ngeit khyndiat ki synran. Baroh ki synran ki dei kiba ngeit. Tangba ym baroh pat kiba ngeit ki dei ki synran. Te hangta ba ngi ïohi ïa kine ki jinglong jingman ha ka pyrthei, ki jingtlot, ki jingswai, ki jingtyrkhong ha ka jinglong mynsiem, ki jingkynrong kynrang sawdong. Te namar kaba kum kine kita, ha kaba mynta ka pyrthei ka wan sha ka balang, ka pynkylla khongpong ïa ka balang ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Para bangeit baroh, mano ban ïeng? Sngewtynnat, ba kawei ka mut ka ong, to ngin ïeng ban ïatei pat na ka kitab ka jong u Nehemiah, ka lynnong ba 2, ka dkhot kaba 18. Hadien ba ngin ïohsngew, ba u ïohsngew ïa ki jingtwa jong ki kynroh, u ong, ïa ngin ïeng ban ïatei pat. Bad kane ka theme ka long kaba biang tam, kaba khot ïa ka balang, bad khamtam ïa kito kiba don ha ka kyrdan jong kiba ngeit, ba kin mih na kato ka kyrdan, ba kin mih na kato ka shakri jong ka jinglong kiba ngeit, ban rung sha kawei pat ka kyrdan jong ki synran. Ban ong, to ngin ïeng ban ïatei, to ngin ïeng ban ïatei pat ïa kiei kiei kiba phra, kiba twa, kiba synjor. Mano ban leh, ki para bangeit baroh? Lada ym dei ma nga, ma phi. Kine ki long katto katne shaphang ka jingïapher hapdeng ki synran bad kiba ngeit. Nga phai pat sha kawei pat ka bynta. Kum ki synran, don aïu kaba ngi lah ban leh? Kum ki synran ki jong u Jisu, aïu kaba ngi lah ban leh? Namar wat hapoh kane ka ïing kaba kyntait, ka ïing kaba ngi don ha kane ka por, don kiba samla, don kiba khlum, don kiba rangbah, don kiba tymmen. Te ngin ïaleh kumno? Lada ngi ong ba ngi dei ki synran ki jong u Jisu, kumno ngin leh? Para bangeit baroh, don samri kiei kiei kaba ngi lah ban leh. Sa jied ïa ma phi, phi kwah ban long uei, phi kwah ban leh kumno? Kaba nyngkong, Paul u ong ha ka shithi jong u sha ki nong Rom, lynnong kaba 10, ka dkhot 14, 15. U ong kine ki kyntien: Kumno de kin ïoh ngeit ha uta shaphang uba kim shym ïohsngew? Kumno de kin ïohsngew khlem uba ïalap? Kaba mut, ngi donkam ïa ki nongïalap. Ngi donkam ïa ki nongleit kiban leit sha kiwei pat ïa ka ban ïalap ïa u Jisu, ban ïalap ïa ka gospel jong ka hima sha ka pyrthei baroh, sha ki bynriew baroh, bad ban khring ïa ki sha ka hima ka jong u Trai, ba ki ruh kiwei kin long kum ma nga ma phi, ki synran ki jong u Jisu. Tang ba u Paul u ong, kumno de kein kin ïoh ngeit ha uta uba kim shym ïohsngew? Kumno de kin ïohsngew khlem uba ïalap? Kaba mut ba U Blei u khot ïa ki, ïa nga ïa phi, ban ngi donkam, ba u donkam ïa ki ban leit lane ki nongïalap. Ngi lah ban ïalap ïa kata ha ki jaka pule, ha ki dukan, ha surok, syngkien, hangno hangno ba ngi don. Ngi lah ban sakhi ïa u Trai. Kam don kaba ïeng nga ong ïa phi. Lada ngi la mad ïa u Trai ha ka dohnud, lada u Trai u don ha ka dohnud jong nga bad jong phi, ym don jingsheptieng. Shlur ban ïeng, shlur ban kren. Namar balei? Ka dei ka jingphah jong u Syiem ki syiem bad u Trai ki trai ïa nga bad ïa ngi. Kumta u Trai u donkam ïa ki nongleit, ha mano ban leit ban ïalap ïa kane ka gospel. Nangta ong ruh u Paul, kumno ruh de kin ïoh ïalap lymda la phah ïa ki? Kaba u Paul u ong, lada ym don pat nongkyrshan ïa kiba kum kita ba kin leit ruh, mano kein ban ïalap? Donkam ruh ki nongkyrshan. O, nga la kren, don shi, mo, ïa kyrshan, ïa ai, ïa pynnoh sha ka kam ka jong u Trai. Hynrei lada ka kam kata kaba ngi ai pat ka kut tang ban shna ïa ki ïingmane ki skul, mano kein ban ïarap, mano ban kyrshan ïa kita kiba dei ban leit? Na kata ka daw ka dukut. Dei namar kata ka daw ngi hap ban pyrkhat thymmai. O ki para bangeit baroh, ïoh lada u Trai un wan, un peit katno itynnad ka ïingmane hapoh Smit? Un peit ngi, u don ne em hangne hapoh jong ngi ko? Bad sha ki marjan marpa ki don ne em ïa u Jisu? Namar ïingmane ka dei, ka don jingmut aïu? Lada kiba shong hapoh ka ki bym sngewthuh ïa ka jingkhot ka jong u Trai. Kata ka long ka jingshisha. Ngi kren ïa ka jingshisha ha ka janmiet. No, namar dei tang ka jingshisha ruh kaban pyllait ïa ngi teng teng na ki rukom pyrkhat jong ka pyrthei. Kawei pat, ngi phai sha ka kitab Jingkheiñ, lynnong kaba 29, ka dkhot kaba 9, ka ong, put ki ronsing jong phi, put ki ronsing ha phi. Ka mut, phin phareng, sound the trumpet. Kaba mut, Blei u donkam ruh ïa ki nongpynkhih, lane ïa ki mobilizers, ki nongpynkhih ïa ki mynsiem, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki khun ki jong U Blei. Bad nga sngew ban ong ba nga ïeng hangne kum uwei na kiba kum kita, ban pynkhih ïa ka dohnud, ban pynkhih ïa ka jingmut jingpyrkhat, ban pynkhih ïa ka jingim ka jong phi, ban leh ïa ka bynta U Trai. Donkam ïa ki nongpynkhih kiba ka dur jong ki nonghikai ha kine ki sngi ki por. Kata ka dei kaba don ka jong phi, lah ban leh kata. Nangta kawei pat ka bynta kaba ngi lah ban leh. Kitab Leviticus lynnong kaba 19, ngi pule ka dkhot 33, 34 ka ong, lada uwei u da wan shong lem bad me ha ka ri jong phi, wat ban beiñ ïa u. Lada uwei u da wan shong lem bad me ha ka ri jong phi, wat ban beiñ ïa u. Alien living with you. Kitab Leviticus 19, 33, 34. Kane ka dei kawei ka bynta lehse ka kham eh ïa nga ïa phi kum ka jaitbynriew rit paid. Haba ngi ïohi ïa kiwei pat ki kynhun jaitbynriew, haba ki wan ha pdeng jong ngi, kaei kaba ngi ïohi nyngkong, ani une te i ma, ïoh u knieh lut ïa kaba don ka jong nga bad ka jong ngi. Mo, kata hi ngi ïohi ïa uwei pat kumne na ka doh ka snam jong ngi, uwei pat ki kynhun jaitbynriew, ka don ka jingsheptieng ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Khamtam kum ka jaitbynriew rit paid. Tang ba ngan ong ïa phi ki para bangeit baroh, kynmaw ïa ka jingïaid jong ki khun Israel. Ka jaitbynriew kaba la jied da U Blei ban long jingkyrkhu sha ka jaitbynriew baroh jong ka pyrthei. Phi tip, lada phi pule ka history jong ka jingïaid jong ki khun Israel, ki khun Israel kumto Ki shah pynrem, ki shah, mo, ki shah synshar, ki shah khnieh, ki shah beh ha kiwei pat. Kawei na kita ka long ba kin ïa kane ka jaitbynriew kaba long entirely selfish. Ka pyrkhat beit tang na ka bynta jong ki. U Trai jong ki trai, uta uba la mih na kane ka kynhun jaitbynriew, u la wan ban aiti ïa lade na ka bynta pyrthei baroh kawei. Hynrei kata ka jaitbynriew ka pyrkhat beit tang na ka bynta jong ki. Hei, ka kynmaw bunsien bunsien, naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai lane history jong ka jingïaid lynti ki khun Israel, kin shem ïa kane kawei ba ki shah pynshitom ha ri lajong. Hynrei te ynda la shah rynrap, ynda la mad ïa ka jingeh ba ki sa wad ïa U Trai, bad U Blei u wan ban jubab. Hadien kata kiwei pat ruh ki sa ïohi ba ym don kat U Blei jong Israel. Ki sheptieng lut baroh baroh. Hynrei nga khot ïa ngi kum ka jaitbynriew, wat ap haduh ban da long kumta. Wat ap haduh ban da long kumta. Khot ïa ngi. Hooid, nga ong, U Blei u ai ka jingstad haba ngi ïohi ïa kiwei pat ba ki wan. Ngin pyndonkam ïa ka jingstad. Ngin duwai ïa U Blei. Namar U Mynsiem jong u un hikai ngi kumno ban kren, kumno ba ngin ïalap ïa U Jisu sha kiwei. Lem bad ki kam ki duk ki jong ngi, ngin trei hok, ngin leh hok ïa ki kam kiba U Blei u la ai. Ym ba ngin long jaiñkuah, ym ba ngin shu kwah tang ka ïoh ei. Kata ka dei ka jaitbynriew ka jong ngi kaba nga ïohi ha ine i jingïaid lynti jong nga ïa la lai snem. Nga ïohi ïa ka jingshisha. I sangsot ban peit ïa ka jaitbynriew kaba ngi long jaituh, ngim kwah ban pynshitom ïa lade, ngi kwah tang ka ïoh ei. Te haba kiwei ki ïohi, ani kat kane ka spah, ngi shong halor ka spah. Wei ki bym wan, kane kaba tuid da ka dud bad ka ngam. Te ki wan ban kjit, ban shim ïa ka dud bad ka ngam kaba don kane ka ri jong ngi. Namar ma ngi kiba shong hangne ngim ïohi. Dei namar kata ka daw ba la mih beit baroh. Ki don kiei kiei kiba la, hooid, haba ki wan kiwei ba ngin sakhi kein ïa U Trai jong nga jong phi, ba ngin ïalap ïa kiwei sha kiwei pat kiba pat kein. Nangta ong u Esekiel 22:30, ban ïeng ha ka jingtrai. Shisha ngi ïohi kane ka jaitbynriew ka jong ngi, ha ki shnong ki thaw ki jong ngi, ngi ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ki balang ki jong ngi. Jah aïu ïa ki ïing ki sem ki jong ngi? Jah aïu ïa ki shnong ki thaw, ki balang ki jong ngi, ka ri bad ka jaitbynriew? Hato ngim ïohi ïa ka jingjot jingpra jong kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi? Bad shisha na la nga ju ong, sngewsih ban pyrkhat ïa kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. 41 na ka 100 jong ki rympei ïing ki jong ngi ki dei ki rympei ïing kiba ka kynthei ka ban shimti ïa ka kam ka jong rangbah. 41 na ka 100. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong nga nga ïohi, nga ïohi sngewsih. Buh ïa ka jingkylli, balei ka long kumne? Ïa no ka long ha kata ka ri kaba 75 ki dei ki Khristan kiba dei ban tip ïa kata ka jingïeit ba kynja beit, ka jingïeit kaba aiti lut ïa lade, kaba pyrkhat shuh na bynta ïa lade. Balei ka long kumne? 41 na ka 100 jong ki nongïing nongsem ha kane ka jylla jong ngi ki long kiba pait kiba pra. Mano ban tei ba, mano ban sop spah ïa kane ka jinglong jingman ha ki longïing longsem ki jong ngi? Bad haba tlot ki rympei ïing, ngan ong ïa phi, ka balang ka tlot. Ka imlang sahlang ruh ka don ha pdeng ki jingpang jingshitom kiba bun jait bun rukom. Mano ban ïeng ban tei pat ïa kine ki kynroh jong ka longbriew man, ki ïing ki sem ki jong ngi, ki balang ki jong ngi? Kaba ngin tei baroh, lada ym dei ma nga, mano pat? Mano pat kiba tip ïa ki jingshisha? Mano lada ym dei ma nga baroh? Baroh ba ngin tei baroh kumta. Na pdeng jong nga jong phi kiba long ki synran, ngi lah ban long ki nongïasaid kiban duwai ha khmat jong U Blei. Mo ka ktien ka jong U Blei. Lada ki briew jong nga kiba khot na ka kyrteng jong nga kin pynrit ïa lade, kin duwai, kin wad ïa ka khmat jong nga, kin phai noh na ka lynti bymman, U Blei u ong, nga ngan sngew ïa ki nangne, ngan map ïa ki pop jong ki, ngan pynkhiah ïa ka ri jong ki. Ka ri ka jong ngi, ki shnong ki thaw ki jong ngi, ki imlang sahlang jong ngi, ki balang ki jong ngi, ki ïing ki sem ki jong ngi, ki long kpa, ki long kmie, khun samla shynrang ka kynthei, ki hap ki ban, ki donkam ïa ka jingpynkhiah kaba wan tang na U Blei. Bad ban long, bad kan long kumta, donkam ïa ki nongïasaid, donkam ïa ki nongduwai. Para bangeit baroh, mano ban leh kumta? Dei ki synran, kumba u Jisu, haba u peit, leit sha sor bad ki nongkyndong, u Jisu u dap da ka jingisynei. Namar u ïohi ïa ka jinglong jingman jong ka shnong ka thaw, kiba, ki shnong kiba rit. U nongbah, u peit ïa ki briew, u isynei. Dei na kata ka daw u Jisu u pynlut bor. Ki synran jong u Jisu, lada phi pule ki saw gospel, phin da ïohi eh ba kin duwai. Dei tang ynda la poi ki kam ki apostol, ha kaba ym don shuh u nongïalam jong ki, bad ki kynmaw ba imat une u Kynrad jong ngi u ïoh ïa ka bor ban leh shibun kiei kiei baroh. Dei namar ba u duwai. Bad dei na kata ka daw, lada ngi pule ki Kam ki Apostol, kaba ngin shem ha ki Kam ki Apostol kiba don haduh kumba 28 ki lynnong, phin shem hangto kumba trai mat, kumba 30 sien mat, phin shem ba la thoh hangto ba ki synran Jisu ki duwai. Namar ki sngewthuh dei tang ka bor jingduwai kaba lah ban jop. Phi lah ban ong, ym don bor ha kine ki sngi ban duwai. Nga wan ha kawei na ki, ban ai kawei ka paper discussion. Kaba dei ban pynkhlaiñ ha ka jingshem. Kawei kaba ngi shem ha kine ki sngi ki por, ka jingtlot ka jong ngi ka long ba ngin duwai. Balei? Namar ym don bor mo. Naduh nang step hap khie, hap beh ka klas, hap beh ka tube, ka kam ka jam, wan sha ïing na la miet, na dei sha sor sha sa ka block kane katai, ym don por shuh, da wan la thait. Teng teng ïoh thiah hapoh ka duwai. Kata ka long ka jingshisha. Te kumno ka ngin leh ha kaba kum kata ka por? Ngan ai phi iwei mo i solution mo. Haba san ïing duwai, haba khlieng jingkhlieng duwai, sait jait duwai, ïaid ha smoke duwai, shong kali duwai, ym don kam ïa ban kham rit. Ïa kren bad U Trai. Phi i ka pyrthei ka long kumno? Duwai. Phi i ki para mynsiem kiba la ngop ha ki jingding ka sngi, bad kynthei bad shynrang, duwai na ka bynta jong ki. Phi i ka jingla phai ki jingduna ki jingdukor, duwai. Bad ngan ong ïa phi, lada ngi ym donkam ïa kata, ha bun sien ngi mat la hikai, man ba duwai hap ban khap rit. Hynrei ngi lah ban duwai da kaba peit u pher. Duwai sha U Trai. U Trai mo, connect ïa ka dohnud jong phi bad ka dohnud ka jong U Trai. Bad ngan ong ïa phi, kiei kiei kiba khraw kin jia. Mano ban leh kita? Dei ki synran. Kumta ki synran ki lah ban leh kumno? Ki lah ban dei kita ki nongleh, kiba dei ban leh. Donkam ïa ki synran kiba long ki nongphah, ki senders. Donkam ïa ki synran kiba long ki nongpynkhih, ki mobilizers. Ngi donkam ïa ki synran kiba long ki nongpynïaid, ki welcomers. Bad ngi donkam ïa ki synran kiban ïeng ban ïasaid na ka bynta ka ri, ka jaitbynriew, na ka bynta ka balang, bad na ka bynta ban pynïoh ïa ka hima U Blei ha ka dohnud jong ki mynsiem kiba kordor. Para bangeit baroh, shisha ngi phai sha kane ka pyrthei. Kaei kaba ngi ïohi kane ka pyrthei? Kane ka pyrthei kaba ngi shong ngi sah ka long ka pyrthei kaba ong U Jisu. Te kumba la long ha ki sngi u Noah, kumta ruh kan long ha ka jingwan ka jong U Khun U Blei. Shisha, kat shaba phai ngi ïohi tang ki jingduna, tang ki jingdukor, ki jingbymhok, ka jingtrei donbor jong ka pop, kat shaba ngi phai ha kine ki sngi ki por. Para bangeit baroh, nga sngew ban ong ba ngi im ha ki sngi kiba ngi dei ban kmen kum kita ki synran ki jong U Jisu. Namar balei? Ba kaei kaei baroh ba la thoh da ki prophet naduh por ki jong u Moses, mo? Ter ter haduh ki sngi ki por ki jong u Jisu, jong u Ïoannis, la nang pyndep, la nang pyndep. Dei namar kata ka daw ka long ka ïa kaba ngi ban kmen ïa ka jingwan ka jong u Trai Jisu. Namar kane ka pyrthei ka long tang shipor. Kane ka pyrthei kaba ngi don ka long tang shipor. Ïa ban ïeh noh ïa kane, ka don kawei pat kaba dei ka thong ban ïa, ba ka long ka bneng bymjukut. Te ngi hap ban pynkhreh ha kane ban poi sha kata. Te kum ki para bangeit baroh, lane ki para synran, ba ban pyndonkam da ka ktien, ka jingkylli ka long, hapdeng jong kane ka pyrthei kaba ngi im, ngi shong, ngi sah kumne, ka jingkylli ka long, ka pyrthei shisha ka long kum ki sngi ki por ka jong u Noah. Bad kumba jia ki sngi ki por ka jong u Noah, kitab Genesis ka lynnong kaba 6, kaei kaba jia, U Blei u peit ïa kane ka pyrthei, ani, i shyrkhei ban peit ïa kane ka pyrthei. Nga babe ba nga thaw ïa kane ka pyrthei. Namar baroh ka la ïaleh pop ha khmat jong nga. Naduh u briew haduh ki mrad ki briew ki la leh pop ha khmat jong nga. Baroh ki jingthaw kiba nga la thaw ki la leh pop ha khmat jong nga. Bad dei namar kata ka daw U Blei u la shim ïa ka rai ïa ka ban pynjot noh ïa ka pyrthei. Hynrei ha ka pyrthei dang don uwei, mo, Noah, ki khun lai la ka saphriang, kiba ha khmat jong U Blei dei tang kine kiba don hok ban ïoh ïa ka jingmad. Kumta U Blei u ong ïa u Noah, Noah, shim duri kup, shna ïa ka ïing. Bad u Noah u pynlut ïa ka por 120 snem, lada nga bapta, ban shna ïa ka ïing. Bad la dei ka por, ka jingbitar ka jong U Blei ka wan ha pyrthei. Ha ka dur jong lap bah lap sam, ka jingshlei kup ka bym pat ju don mynno mynno. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba u Noah bad katu ka ïing jong u, ki per halor jong katu ka wah bah, katu ka um bah. Kat nang jur katu ka, tang kiew katu ka um, ka ïing Noah ka kiew. Para bangeit baroh, kaei kaba U Blei u khot ïa ngi ba wat la ngi im ha kane ka pyrthei, ngim dei pat jong ka pyrthei. Dei namar kata ka daw, por, to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei. Hynrei to pynkylla dur noh ïa lade kein. Para bangeit baroh, lada kum kita kiba khot ïa lade ki nongbud jong U Jisu, kumno ha kane ka jingim? Ai sheptieng ïa don hapdeng jong ngi kiba hapdeng jong kane ka jinglong jingman jong ka pyrthei. Ïoh ba nga ma phi ruh ngi ïaid lang bad kane ka pyrthei ha ka jaka ba ngin ber hajrong jong kane ka pop kaba kat shaba ngi ïaid. Ai sheptieng ïoh don hapdeng jong ngi kum kita. Hynrei ka por ka dang biang ba ngin phai sha U Jisu. Nangta ngi kynmaw, mo, buh kane ka jingkylli, kumno katu ka ïing ka jong u Noah kam shym la ngam te hapdeng katu ka um bah kaba shyrkhei. Ban man ka per bad ka per halor jong kito ki um bah, mo, kiba long ka pop jong katu ka pyrthei. Kata ka long balei? Namar ba U Blei u ong kumno ïa u Noah, u ong, Noah, hadien ba me la dep ban thaw ïa katu ka ïing, kumto kumba ka long, nga kwah ïa me ba men shim da katu ka basian, men sop da ka basian na shabar bad na shapoh. Na shabar bad na shapoh, ko Noah, ba men stad da ka basian. Para bangeit baroh, na ka bynta jong nga jong phi, ngi don ïa ka basian ha kine ki sngi ki por kiba mynta. Kaba long ka snam bakordor ka jong U Jisu. Bad kane ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kata ka daw ngi pule ka ktien ka jong U Blei, kitab Jingtynmaw, ka lynnong kaba 12, ka dkhot ba 11, ka ong kumno: Ki la jop noh kita namar ka snam ka jong U Khun Langbrot bad namar ka ktien ka jingphla jong ki. Para bangeit baroh, la khot ïa phi bad ïa nga, kiba khot ïa lade da ka kyrteng U Jisu, ba ngin don ïa ka snam U Jisu shabar bad shapoh. Ka ktien jong u ha ki mawlyngkhñiap ki dohnud jong phi bad jong nga. Dei hangta kein ba la wan ki jingpynshoi, ki jingïaleh babun jait. Ngin jop ma ngi. Namar balei? Namar ba ngi don ïa ka snam u Jisu kaba la tap ïa ngi shabar shapoh. Shabar kam ïoh napoh ym don jaka. Bad ka ktien ka jong U Blei ngin jop ïa ka pyrthei. Haduh hynrei kine ki sngi tang ban pule ka ktien jong U Blei ym don por. Mo, kata ka long ka jingshisha. Ha kane ka janmiet la don kum kita kiba lehse ka ktien ka jong U Blei lehse tang sngewthuh U Blei. Ne tang ka por ba kynmaw kynmaw ne por jong ki jingeh. Ai ba kane ka janmiet kum kita kiba ngeit sha ka pyrthei ban ïalap ïa kane ka gospel jong ka hima, donkam phi ban pynskhem ïa lade da kane ka ktien ka jong U Blei. Ha ki mawlyng khyndiat ki don wan kane ka jabieng. Namar ka jabieng kan thok. Ong ki phareng, the heart will never lie. Mo? Ka dohnud te kam thok. Bad dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ong thok ïa kane. Ha ki mawlyng khyndiat ki dohnud. Para bangeit baroh, lada ngi kynmaw ïa ka ïing ngi, don ki madi ki ban king ïa ka ban leh kaba haduh u snem 1800. Long ba ki leh kiba heh kiba la design ha ka pyrthei. Ki design ïa ki leh kiba heh katkum ka design jong ka ïing leh ka jong u Noah. Ym don kito ki nongking ïa kane. Sngew lyngngoh, sngew pla, kumno kata ka ïing leh ka poi ban ïeng ha uto u lum Ararat. Daw ka long namar don uwei uba long kapten jong ka ïing. Uba long uta U Blei uba ma nga phi shakri. Uba la pynbynta ka jingim ka jong nga jong phi. Don uwei uba ïalam beit ïa ka jingim jong nga jong phi hapdeng kane ka pyrthei kaba kum kane. Ha ka jingïaid lynti pilgrim jong phi jong nga, kum ki synran ki jong u, ngin ïaid bad ngin poi shaduh kata ka ri kaba u la pynbynta jong nga jong phi. Balei? Namar kumba ong ka ktien ka jong U Blei, ka shithi sha ki Hebru 6:19. Ngi don kum ka angkor ïa ka mynsiem ba neh den bad ba skhem. Bad u thaw long U Jisu Khrist U Trai. Haba u don ha ka jingim jong nga bad jong phi, long kum ka angkor ïa ka mynsiem ba neh den bad ba skhem. Ngi don U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi skhem mo ha ka jingïaid lynti jong nga jong phi kum u Khristan, kum ka Khristan. Ngi skhem, ngi thikna ba U Jisu u don. Nga ong ïa phi, lada em, ai ba U Blei, ngi la ïoh ïa kaba kum kane ka lad ban khot U Jisu sha dohnud jong ngi, ban ïarap ïa ngi, khnang balei? Ba ngin lah ban long shisha ki synran kiba lynnong ki jong u, ba ngin lah ban ïeng ban tei pat ïa ka pyrthei kaba jot kaba heh. Ha kaba kut pat jong kane ka khubor, ki para bangeit baroh, nga khot ban shu pynkynmaw ïa ngi. Ngi phai sha U Jisu. U Jisu kum u briew. Kaei kaba u la leh? U Blei u la phah ïa u, ka don ka mission ban pyndep. Bad u la pyndep hok ïa kata ka mission kaba u Kpa uba ha bneng u la phah ïa u. Bad dei na kata ka daw, kaei kaba U Jisu u ong? Ïa ki kyntien, ïa ki kyntien ba khatduh ka long, la pyndep. La pyndep kum U Jisu. Wat hapdeng ki jingïaleh kiba bun bun, hynrei U Jisu u la pyndep hok ïa la ka jong ka bynta kum uta u nongsiewspah, uta u nongpynim, uta uba long ka lynti bad ka jingshisha na ka bynta jong phi jong nga. Ngi phai sa sha uwei pat u shakri jong U Trai. Kynmaw ïa u Paul, u Paul uba ju sngewsarong ïa la ka jong ka jingim ka jong u, kaba u kren ha ka shithi jong u sha ki nong Philippi, kato ka lynnong kaba 3, ka dkhot 5 bad 6, kaba u dang kren sarong ïa la ka jong ka jingim. O, nga long uta u Hebru ki Hebru, nga long na ka jait Benjamin, nga long kum u Pharisi. Nga tip lut ïa ki hukum baroh. Phi bishar ïa nga katkum ki hukum, nga wad khlem jingdem. Hynrei kaei kaba jia? Ngi kynmaw ba dei ynda u ïashem ïa U Jisu, u shem pynban, a katno u nongpop uba jot bad uba rem. Ba dei na kata ka daw hadien u la ïashem ïa U Jisu, kaei kaba u ong? Uei ba don U Khrist u long jingthaw ba thymmai. Kiei kiei kiba rim ki la duh noh. Ha khmih kiei kiei baroh ki jia long kiba thymmai. Ba dei une ujuh u briew. Hadien ba la shem ïa u Jisu, u sa ong lut ïa ki kyntien, ïa nga ban im long u Khrist bad ban ïap long jingmyntoi. La nga don hapoh byndi ruh biang beit. U thoh ïa ka shithi kum sha ki nong Philippi, shithi sha ki nong Kolosai, sha u Philemon, bad sa kawei ka shithi kaba ngam lah ban kynmaw, kaba ki long shithi na byndi. Kolosai, u Khrist ha phi ka jingkyrmen, mo, kum uta u briew. Dei balei? Namar u la mad ïa u Jisu. O, ngam sngewlehraiñ ban phla ïa uta, mo, ïa u nongpynïaid jong nga. Shithi ka jong u Paul, nong shithi nong Rom, nong Korinth, ïa u 13. Uta u long u Paul. Bad haba kut jong ka jingïaid lynti jong u, phi kynmaw u thoh ïa ka shithi, ka shithi sha u student jong u, u Timothy. Bad u ong ïa ki kyntien, 2 Timothy 4:7 bad 8. Nga la ïaleh ïa ka jingleh babha, nga la ri ïa ka jingleh, bad naduh mynta ïa nga la buh ïa ka pansngiat jong ka hok, kaba U Trai, uta u nongbishar bahok, un ai ha nga ha kata ka sngi. Bad kaba sngewtynnat, ong u Paul, ym tang ha nga hi, hynrei ha kita baroh ruh kiba ïeit ïa ka jingmihpaw jong u. Ha ka ktien phareng, ong, i thoh kumne, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Katno sngewtynnat ba u Jisu u ong, nga la pyndep. U Paul u ong, nga la pyndep. I have finished the race. I have kept the faith. Katno sngewtynnat ban pyrkhat. Une u shakri jong U Trai. Shuwa ba u pat mad ïa U Trai te, o, sngew kat nga tang ban shuh. Uba beh ïa ka balang. Hynrei lada mad ïa U Jisu, u long uwei na ki synran kiba radbah. Uba la thoh ïa ki shithi, mo, ba 13 tylli, ïa ki 27 tylli, ki kitab ha ka Testament kaba rim, ha kaba thymmai. Ai mo U Blei. Une u ong, nga la pyndep. Kumno ba nga ma phi bad ki para bangeit baroh? Kumno ba nga ma phi? Ka dei ka kamram ka jong nga, kamram ka jong ngi, ba ma nga bad ma phi ruh ngi hap ban leh ei. Ym don da kawei pat ka lad ka lynti tang ban ong, nga hangne Trai, phah ïa nga. Kane ka long ka khubor, ki para bangeit baroh, ha kane ka janmiet ngi la kut ka Youth Week, ngi la poi sha kaba kut jong ka Youth Sunday, kaba sah ïa ngi ka long ba ngin leit pat sha ka pyrthei. Ban leh aïu? Ba ngi don kane ka kamram kaba khraw. Bad haba ngi pyrkhat ïa lei ha kaba ïadei bad ka ktien jong U Blei, Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 62. Hangto u ong U Jisu kumno? U Jisu u la ong ha u, ym don u briew haba u la buh ïa la ka kti ha ka jinglur bad ba u la kyrtiang dien uba bit ïa ka hima U Blei. Ki long ki kyntien kiba don ha ka, ïa ka kamram ba ngi hap ban leh. Bad lada ngim leh, kaba sah ka long, ngim long kiba bit ïa ka hima U Blei. Mano bym kwah ban poi sha ka hima ka jong U Blei, kaba ym don jingïam, jingsngewsih, jingpang, jingshitom shuh? Mano bym kwah? Nga ngeit ngi baroh ngi don kata ka jingthrang bad ka jingangnud ban poi shata. Hynrei ban poi shata, ka don ka kamram ba ngi hap ban leh. Ba kata ka long shisien hi ba ngi la khot ïa lade. O, da ka kyrteng U Jisu nga ong ïa phi, ym don lad ban lynti ba ngan phai ban shu ïa. Te na kata U Jisu u ong, shisien hi uba ta u la buh ïa ka kti ka jinglur, ym lah shuh ban kyrtiang dien, ym lah shuh ban kyrtiang dien. Namar haba rung ïa ka lyngkha, lada ngam ani ka khia than, ym lah ka eh than, nga ong ïa phi, kaei kaban jia? Nyngkong ka ïing ka sem jong uto uba rep lane uto uba lur kan ïap. Bad kiwei pat ruh kiba khmih jingma na kata ka lyngkha, kita ruh kin poi ha ka jingïap. Namar ym don jingma. Te namar kata ka daw, ki long ki kyntien kiba U Jisu u ong, uno uno uba khot da ka kyrteng jong nga, ym don lad ban lynti da kumwei pat, lait tang ban leit, ban ïalap, ban im ka jingim, ban long ka jingshai, ban long ka burom, ban long ka jingkyrkhu sha ka pyrthei. Kata ka long U Jisu. Dei namar kata ngi hap ban shim ïa kata ka sienjam. Ngin ym dei shuh ban hun ban long tang kiba ngeit, hynrei ban mih shakhmat ban long ki synran ki jong U Jisu. Bad to ngin mih na kane ka jingïasyllok pathiar ban shim ïa ka rai ban ong, Jisu nga hangne, phah ïa nga shano shano ban sakhi, ban shakri katba jingim jong nga ka dang sah. Para bangeit baroh, kane ka long ka khubor. To ngin mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang bad une u kynrad. Ngin mih na kane ka kamra. Mo, ngi don hapoh. Da dei jong nga ong, ngin mih na ka kamra ba ne. Kum ki 120 ngut. Baroh ki ïoh ïa u juh u mynsiem. Ym dei tang ki synran baroh. Namar baroh ki la khot ka dei ki. Ym don tang ban ïeng, ban sakhi, ban phla ïa uta u nongpynim u Moses. Ha ka jingim ka jong ka man la ka sngi. Namar ba ka dur ka bhabriew jong U Jisu kan paw lyngba jong phi. Tang ki jem ki khlieh ki jong ngi ha kane ka por, katba ngi dang dem ki khlieh ki jong ngi sha U Blei uba u Mynsiem jong ngi. Un ïoh ban trei ha ki dohnud ki jong phi. Phi tip phi long uei, phi long uei. Kum u Khristan, kum ka Khristan. Kaei kaba phi la tip? Ka jingim kumno kaba phi la im na ka bynta U Jisu? Ha kane ka janmiet, kane ka janmiet kaba pynlong tam. Lada phim pat shym la long u synran ne ka synran jong U Jisu, lada ka jinglong Khristan jong phi ka long tang ka kyrdan jong kiba ngeit, ai ba kane ka janmiet ka long ka janmiet kaba pynlong. Trai Jisu, naduh kane ka janmiet ngan long u synran, ngan long ka synran jong me Jisu. Ngan kohnguh bad ngan leh ki jong nga kin duh bad kiei kiei baroh kin long beit tang na ka bynta jong me Jisu. Lada don kum kita ha ki jaka ba phi shong shu rah ki ktien, ym ba phi rah sha nga, hynrei phi rah sha uta uba donkam ïa phi. Lada don kum kita ha ki jaka ba phi shong, phin kyrkhu ïa phi. Tang don shu phin kyrkhu, phin kyrkhu, phin kyrkhu, phin kyrkhu, phin kyrkhu te sha phi. Tang don shu phin kyrkhu. Tang don shu shu la ki sa pynhap. U Blei kyrkhu, U Blei kyrkhu. Tang don shu man U Blei kyrkhu. U Blei kyrkhu, U Blei kyrkhu, U Blei kyrkhu. Tang don shu. Ïoh ban ïeng nang U Blei kyrkhu. Tang don shu shu la ki kti na ka jaka ba phi shong. U Blei kyrkhu ïa phi. U Blei kyrkhu ïa phi, U Blei kyrkhu ïa phi. U Blei kyrkhu ïa phi, U Blei kyrkhu ïa phi, U Blei kyrkhu ïa phi. U Blei kyrkhu ïa phi. Tang don shu mano mano. Tang don shu mano mano. U Blei kyrkhu ïa phi, U Blei kyrkhu ïa phi samla. Tang don shu mano mano. U Blei kyrkhu ïa phi, U Blei kyrkhu ïa phi. To, ngi ïeng lang ïa ka por mo. Ngi ïeng lang, ngi ïa theh ki dohnud jong ngi ha khmat jong ngi. Uba ngi ïa lang kum ba ngi long. Bad ngin mih na kane ka jingïasyllok kaba thiang sha ka jingïasyllok, ïa kawei ka jingduwai kaba nga bynta ïa ki sngi. Ram shisha ka jingduwai, ka jingduwai kaba la sdang ïa kawei kaba u nongbuaid sha mynsiem sngewbha kumno. Ka dkhot kaba ong, nga ïohsngew u nongpynim u ong, Bah ba diengphna, diengphna bud ïa nga. Nangta ka dkhot kaba ar, une u nongbuaid sha mynsiem hadien ba la shim ïa kata ka rai, ong, ngan ïaid ryngkat lang bad u, bad u. Ngan ïaid bad u, bad u man ka sngi. Nangta ka dkhot kaba lai, ynda la sdang ban ïaid u man ïa ka jingeh, ong, hapdeng eriong erlang ka ri, ngan ïaid bad u, bad u man ka sngi. Bad kaba shu ka dkhot ban, ka dkhot kaba saw, ong, jingai ei bad burom un ai, un ai ha nga, ha nga man ka sngi. Bad namar kata u ong ïa ka chorus, kat shaba u ïalap ngan bud, ngan bud ïa u, ïa u man ka sngi. Baroh ngi baroh ïa theh ki dohnud ki jong ngi ha khmat jong u Kynrad. U kumba ong, u ïohi ïa phi kumba ngi long. Ngim lah ban buhrieh na khmat jong u. Wat la da don pyrshah jong phi, ngim shym la rah ki kti hynrei, amen, phi sngewthuh haduh katno phi donkam ïa u Jisu. Bad katno u Jisu u donkam ïa phi. Ban trei na ka bynta jong u. Wai, U Blei un ai bor. Kumba ong u nongbuaid sha mynsiem, nga ïohsngew u nongpynim u ong, ngan ïaid ryngkat bad u hapdeng eriong erlang ka ri, Ngan ïaid bad u pat man ka sngi. Ha kaba kut u jngai ei bad u long ai. Un ai ma u keiñ ha nga man ka sngi. Ngin ïa duwai. U Blei jong ngi bad u Kpa jong ngi uba ha bneng, nga ainguh ïa me A Blei na ka bynta kane ka janmiet, ha kane ka khyllipmat kaba khatduh jong kane ka jingshakri ka jingmane ka jong ngi ïa me A Blei. Hapoh jong kane ka balang hapoh Smit A Blei, ka balang kaba 2006 haduh 2008, ngi kynmaw A Blei ba ïeit ïa ka jingwan jngoh ka jong me lyngba U Mynsiem Bakhuid u jong me. Ngi kynmaw A Blei ïa katu ka waitlam kaba beit. Ngi kynmaw ïa ki angel A Blei ki wan ban wan mih paw kaba ngi shem ïa ki ko Trai. Ngi ainguh ïa me A Blei bad ngi kynmaw ïa ki kiba khraw kiba me leh A Blei, ki kambah kiba me leh A Blei ha kane ka balang ko Trai. Kynrad ba ïeit ha kane ka janmiet, hashwa ba ngin mih na kane ka jingïaseng, o kaba thiang bad me ko Jisu. Ryngkat bad kane ka jingshisha kaba ngi ïohsngew lyngba kane ka taïew baroh shi taïew, bad kane ka sngi Kynrad baroh shi sngi. Nga duwai A Blei ba ïeit jong nga, me i kine ki mynsiem kiba kordor kiba la rah ïa la ka jong ki kti ko Trai. Bad A Trai nga ainguh namar ba ki donkam ïa me bad ba ki thrang ban leh ei ei na ka bynta jong me. Kumta ko Jisu Kynrad nga duwai, men pynkhum pynsleh ïa ki Trai da ka bor ka jong U Mynsiem jong me A Blei. Trai lada don na pdeng jong ki A Blei kiba la mad bad kiba la ngam ha ki lynti jong ka pyrthei, isynei Kynrad ban khlem pat ïa ki katba ka por ka dang don. Bad Trai Kynrad ai bor ïa kito kiba thrang ba sbai ha kaban pule ban duwai A Blei. Ngin ïoh ïa ka bor ka jingpynthymmai na me A Trai. Bad lada don na pdeng jong ki Kynrad kibym tip shano ban leit A Blei hapdeng ka pyrthei kaba khuid kane, long ma me u kapten ba khor ka jingim jong ki Kynrad. Me i ba A Blei ha kane ka janmiet, lehse don ki longïing longsem A Blei kiba jot bad kiba phra ki Kynrad. Don na pdeng jong ngi Kynrad kiba wan ha kane ka jingïaseng Kynrad, kiba pan ka dohnud A Blei, kiba na pdeng jong ka jingduk jingkyrmen ko Trai. Nga duwai ko Jisu Kynrad, ai ba kane ka janmiet Kynrad ka long ka janmiet haba ngi phai sha me kum ka ktien jong me. Hynrei ba khot ka pat ngan pyni. Ong to khot ïa nga ngan phai ktien ngan pyni ïa me. Kiei kiei kiba khraw bad kiba ïeit kiba men tip. Ai ba kane ka janmiet A Blei ka long ka janmiet jong ka jingpynthymmai ka jong me. Ka janmiet ha kaba men ïohi keiñ ko Jisu Kynrad ba ki mih na ka kyrdan jong kiba ïeit sha ka kyrdan jong ki synran jong me Trai. Kiban leh kiba long sha ka pyrthei. Ngi ainguh ïa me ko Trai na ka por. Nga kyrkhu A Blei na ka jong ka jingïaseng samla baroh ki la jong ka balang ha kane ka jaka. Kaba me la pynbiang ko Trai, kan long ka balang ko Trai, ka balang kaba leh ïa ka mon jong me, ka balang kaba leh sha ka pyrthei ko ban pynkylla kham. Shim ka burom ko Pa sha ka ktien ha U Jisu nga duwai. Amen.